Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Namar ka jings new pelat ka surok da mau sadang syatersat bat anong wa pam sangut hadu rampana mentaga si ka spotri uyayong araja arpulai ka new trap asik national movement HANM tersat circle hapo jingilam u presiden ba diktor mukro bat u general secretary ba swar charles marbanyang kilayo bani jurep bat hagajo ko por kit khat kaseng kilamara mor sendan ya ki surok ki belajat la perathai kenang ba kan pensok ya kali kawan ki paiba khamtam ki bapang basitom Nagaliang kaseng ka kenturu ya ka sorkar bahkan pai kemat lem ya ka nega surok bahkan le ye kenang bahkan pensok ya kali kawan upai ba ka nega than. Ngina kaliangka HANM tersakal hang ni kesengi ngiliyo ban yami bajba borok ki depan de keseng naga benta ban marmot ikan ni surok jong ka dong ka than ki jungi jong ka area tersat hang ni kesengi ngiyo ban sedang shwa naga ni ka surok ka ba ya na tersat samau sedang kini ki kadika sinjam ka benengkong na kaliang jong ka HANM tersat circle inyo ban ya mi pajba nak benta ban marmot ya kene surop hadin ke jing ut jing nam jongki bubun balang pajba khamtam gitu ki ba im ha kamai kali kila pun siau hangi kum keseng nak benta ki jing ki jongki ha ka bedei bat kene ka lenti ke sengkin te kum keseng ha kene ke sengi ngilai ikut ban yami pajba nak benta bandio ban panbha katok ne ki jaka ki ba omlong shu baniat ki kali de hakane ka singi nakaliang ka jungi ngibu ye kene ka jingkerpat nakaliang ka PWD department bahkan pai khamat yangi bahkan marmot mardor ye kene ka surok nang ba kanlong ka jingsuk ya ka dong ka than ki jungi hakane ka area tersat hi borok kowe ngi i haman laki jaka gilenti ki sengkin ki ba ngikum ki pajba ki biem hang ne ki bala jot lut barok khoj hanrei tang weiro nakaliang juga department hagine ki snem hadu kini klimat ki bementa ngim yo ai kita ki jing marmot ne kita ki jing sumar ki bebiang tekum ta ngidawa nakaliang keseng ya ka department bahkan budin ya kene ke benta bahkan yo ban pendep no khnang pajba bupun balang jong kene kadang than ki jungi kini yo ka sukasan margi syam jing lengba kene ke surok khamtam hagiba ya kendu ha kapang ka sitom te batkum juru ya gi khna school ki beli school nadu nang ne syadu tersat area syadu selengyong ha ka jeka bikin yat tangsan minit ni ka jing jalan kalenti ha kene jing sniu juga di surok ka simpor da ki sikenta duna te kene kalong ka jing ka ba ngikum ki nong song sunong ki pajba jong kene ka dong ka than ki kerpat ne ki pen hangi kum keseng bagi syam jing te nakaliang ka jungi kum keseng kane ka de sinjam ka benengkong ka ba ngisim na ka benta ban ya pentelun lang ka roy ka par na ka benta